Jingpule na kasithi banangkong jong upatras bakhut kalenong baningkong kadikhot shipo hadu bakhan riu kinong itholopa kiblai tholopa shapang kata ka jingai ai kabanlong ka jongphi kilawat bania bat kila toket shapang kani ka jingpan em kila toket yo ai neya ka por balakadeu do mensim kris ubadon po jongki haba kinong itholopa yak jingsha shuta mukres bat ya kaburam ka banbut lapan pau haki bakil hasyakari yala dehi henrei yapi ha kita ki balapan bana menta hapi da kitu ki balai lap ika kubor babha hapi daw men sim bakhut yawa lapha na beneng kita ki ya ki ba ki angel ki thrang ban khmi namar kata topan po ek jingmot jing perkhat jongphi tole tibriu Jabut dot yala ka jingkermen ha ka jinga kabawan shapi ha ka jingpan pau jong uji sukris kom ki khun bako ngu wat penyadai bat ki jingkwa brai jong ka jingbom tip bamen shuwa jong pi henry kumbauta ubala khot ye pi ulong bakhoj tolong ma pi ru ki bakhoj ha ka jingle jingkam jong pi nabala tho phindai banlong ki bakhoj namar ngalong ubakhoj kaktien jong utrai kasam makhandai Baphra utrai ulapan bana ya ka jingpan em jong u terwai ka jingroi pathamai hau trai nabaula le ki kam hla kakti kamon jong u bat sankti bakhoj jong u kilawan lam ya ka jingpan em utrai ulapan bana ya ka jingpan em jong u utrai ulapan bana ya ka jingpan em jong u ulapan pau ya ka jing pelat jong u ha ki jaj ban riu ulakan mau ya la ka jing ba isn ai bat ya ka jing shisha jong u na ka banta ka yengu Israel utrai ulapan bana ya ka jingpan em jong u nabakut shabakut ka parthai kilayu ya ka jingpan em ublai jongi torisa jam hau trai ko parthai baro jokan hoi da ka jing ruai ka bakmen bat ruai ya ka jing ro jong phi utrai ulapan bana ya ka jingpan em jong u ka Jingpule na gospel bakhoj katkum o Marcos kalenong ba shipho ka record Baphra hadu balai phuwei upetros lasdang banong hau jisu hakmi ngila ino ya ki baro bat ngila bot yami ujisu laong shisha nga ong happy don way ba ino ya ka yeng kasam yala ki hinmen ki parashan rang ne kentai yala ka kami ne ukpa yala ki khon ne ki bri ki khandeu nakabanta jonga bat nakabanta ka gospel banom yo pediang menta hakane kapor shispa sha ki yeng ki parashan rang bat kentai ki kimi ki khon bat ki bri ki khandeu lem bat ki jing sha ban beng bat ya ka jing em bom jukot haka parthai ka ban sawan henry bon ki baneng kong gin salong khadu ki ba khadu pat kin salong neng kong ka gospel jong utrai